Shubor na kaslem jong unongsan hima. Kawai kedukan bat kayeng kala ingkong khat menta ka janmit hagas nong sang u kabadang hap hapo ko umsning CNRD block jong ka Ribhoy district kat kum ka jing tip ka balayo ulum kani ka jing jia kala jia ha ka por saw baje ai jong ka janmit menta ka sngi kat kum ki khubor balayo ulum le tho ba ka jing kem ding kinsan jong ka te dukan bat kayeng ka badai trai da uba mudur nong kse bat ka kong liona mau phniang kadai na kadaw jong ka jimbakla ban thep de ka petrol ha ka jaka ban thep de ka umphnyang syarak ha ka stove ka bala pendon kam ha ka te ka dukan layo jing tip ba ha ka ni ka jing jia we urang ba ubala persang ban yarap pelit ya ka te ka ding ka bala kelang ula mensa malumala bat ka jing stat jong ki thli ding ban pur kala penlong yi pat ba ban supet kai bat klemla ban le ai wat hadin bakila persang ban penlip ya ka te ka ding ka bala kelang kensan kini ke jing jia kala wanra ya ke jing do nong ka bakrau ya ki traying naba baro ki jing don jing em jong ka yeng ka sam badru ki badan ha kedukan kila ingkong lot khan Te we are like kia te ong. Uni ni lah ni. Ni lah ni. Ha. Ngat lang hika se hatel elang ka ba? Ateng kulang ka burar sa penlip. Lalo reng tengway ba chan ba? Lalo re. Dada pun fire brigade ba kat ni te lalo ki la cingai ba? Poilor kita. Langat cuma kai. Hakading depe. Nang ne marsen sedang gum lap lar mo lar se. Harus non ka pus se. Hah? Ke petrol leng tapi harga gas. Harga stok. Oh. Lale iya. Hah? Lalai pak penlip.